Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Executive Committee Jong All Meghalaya Dancers Association kan Pynlong ko opening Silver Jubili celebration kum kadak sa jingkan mau bahagis nam arajar ya ka All Meghalaya Dancers Association latip khamenswa kum ka nyotrap Modern Dance Welfare Development Organisation balapan kelano sya ka All Meghalaya Dancers Association na dus nam arajar shipau. Haga pratrik udam phang arajar pausan ki AMDA kan Pynlong da ka Mawlai superstar baron sya tang ginong sharp nang ruai na than Mawlai. Pilawan pa iki video hakini ki number nyon riu saw iwe kandai ar not pra san lai pra iwe lai iwe kandai lai saw kandai ar lai pra not iwe saw pra nyon riu pra not komisi bentawan plelenti ki hybrid samladon sab shat bat roi jong thai Mawlai barok away ye kani competition lai snok tilang da Meghalaya AIDS Control Society Kendon ru ka awareness program halo ka jing stop priang jong nyang jing pang HIV ba ka jing ngop ikun samla haki jing kerni di drugs ki ba penjot ya ki emlang ka salang. Kadi ka longkat kum ka kerwa khubor na ka All Meghalaya Dancers Association. Kani ka puan na kaliang ka Executive Committee jong ka All Meghalaya Dancers Association. Ipentip sipi ki riudan sab shat wai jong ka thai Mawlai barok away. Hakaba ka All Meghalaya Dancers Association kan Pynlong ya ka Mawlai superstar block level. Ka jingtu ka jungi ka long ban kan tiu ya kisap ki phong jong ka thain Mawlai hi barok away. Ti hakani ka competition la khot sumha nadu ki kenhun rwai group shat group lani shat marway lani rwai marway nadu ki khanarit bat bahe bat en khen kerdan parok kila berwan hakani ka jingakhun bat ya ka song tingka ngila bu ya parok ki price total kalong 8,000 ka jingpu jingi ban Pynlong kani ka program kalong kumsi benta ban rakhi ya ki jingdap ya ka first opening silver jubili ka jingdap absan snam jong ka All Meghalaya Dancers Association kum pentip ba ya ka All Meghalaya Dancers Association la sure ha Mawlai but patakadaw ni sa Pynlong ya kani ka benta ngin sedang sya kumungi ong tip ngin sedang sya nala snong hadian bengin nang ni ngin saya ter pat ki we ki district ki subdivision keleng ha ka bagin rakhi bro we ka jala Meghalaya te ikentu ya ki samla ki hybrid dan sab jong ka thai Mawlai ba ken long ke bla pan kre dak ba pha ya ke video jong ki nong shat bat ki nong rwai ha ki WhatsApp ki ba yen pentip ya phi limba ki ni ki number nyon riu saw iwe khandai ar not prasan lai sa sin pat nyon riu saw iwe khandai ar not prasan lai ta pra iwe lai iwe khandai lai sau khandai ar lai ta pra iwe lai iwe khandai lai sau khandai ar lai ta nu we pra not iwe sau pra nhau riu pra not ta sin pat pra not iwe sau pra nhau riu pra not te pha ye ki video ha ki ni number nani phila ban phone ha ki ni ki number ki bangila pentip sapi but ka last date nak banta ka ban pha ik video ka dai ha ka santarik February but ya ka jaka ngin sa pentip hangnu ka jaka ngin Pynlong but ngin sa confirm ya barok ki contestant te tangkani pentip sapi barok ki contestant ba kin simkhia halo kani benta ba ngai scam ru limba kani ka Mawlai superstar khala Pynlong ru ka we ka benta ka ba limba ka Mawlai superstar kan long ru kalenti ha ki state level bat ha ki national level na kaliang jungi kom ka association ni wish pi bat richtam all the best